Kubor nakaslem jong unongsan hima. President Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People uba Dundee Concert menta kasingi ka arpunyo trik uleber arajar arpulai habakren bikilat pathai kubor ulong bakaseng FKGGP haringkat kiwe pat kiseng bhalang kilekren halo shibun kimat nakabenta ka jait benriu bat ka jelahi berok kawai uba Dundee ulong bakaseng kabu hakmat yakamat Hakabayde bekajingrung kibriu kibanabar ban pakdawa ya ka sorkar jalan na ka sorkar kami ban penrung no ya ka ktian khasi bat garo haka khernet ka bapra jong kariti senchar kari kamat hakabayde bekajing ka japut bat kajing bamyo kamyo jam ki khun samla ka jala uba Dundee ulong bakiseng bhalang bapher kin se shong ya kren ru halor kamat bha kam bha jam bat ban chimi kisen jam ban yat ya ka sorkar Bandawan ak sorkar kami ban pen orlong ya kamat ILP bat ban penrung ya ketian khasi bat garo haka khernet ka bapra hakini ki senam ke badam haka senam ke ba mohshwa kan ka election jet nomik makan wan kan ka san senam balalen kalau makidan bund ligi issues ya ka ba ngi na kalen ka seng ngi shim bakidon ki issues bangi telang mak ki seng balang kom ka issue bade bakalang ni ki wujung wan telap ke mender ke influx issue nang ta de bat kenika komlo ban penrung no ya kenika moh ban dawa ban ka sarkar jala ka di ban dawa nak sarkar kami ban penrung no ya kenika ktin khasi ba garo ha kernet bapra jo ka Indian constitution bat ka border issue ro de gawai dikit ki issues ke ba haduk mata ke dang sakot empat nimpat yo moh kum ka jala den rei sakiwi ki issues pat ka ba nakaleng ka seng ngi jukran nak posh ka por khamtam hari bakalyang ka unemployment problem ka ba kisamla ke kendo te kani ru ka de we na pending issues ka ba nagalyang ka seng hi ka long ba masni i bagla dong jingman yo kata ka sarkar ba thamai ne ke jala ka jongi ngi la dong kata ka jing chmu bangin sa shong leng ba si si bangin rai ke ki mat jing dawa ke ba kongsan tam nam ta ka ba ka met jong kari ba ja ben riu tik ni ngi la da compile khat kita te re nginang abstang ka sngi boka po bang nyo ban deletion ka government tiang tang sa batai details khai baro ke kita ki suggestion meng ko ban ai ya kan ni ka banta hi ka long ba daka jingmu tu phak bas kham ngi kum ki seng balang hi ngatrai sa si sin in se shong se khat lang namar ba ka issues kam de bang sim tang meng na kaleng ka seng FKSP reng tre lang ba ki wi seng bi tre lang na ka posh ka por te ngatrai hakini khndia sing in sa shong man pakhat ke kita ki sinja mangin simpat nang ni khman man long kita ki jing ban ai jing pressure ka sarkar ba kumno bakala sarkar jalar kala ban moh bakala ban ai ta ka pressure ka sarkar kami ba kini ki mat jing dawa ban pen orlong kum ka LP ba de kanika ban penrung ya ketin khasi bat ketin garo pokren bapra jo Indian constitution Shushu uba Dundee ulapan pau ka jing songo ya ka sorkar bakala ngap bat buram ya ka suru pat ba ha ka bakala shim ya ka rai ban pendu no shisandon ya ka gaming act ngatrai borok ni kan mau beli ka penlong ya ka sarkar ban scrap no ni ka act no beli ka di kwa jong pat ba borok di kwa jong pat ba but khasi jentia hi klami lang kawai ban persya ya ni nomor ba ki ba kadang kalaban kata shibun yang ki kum ka jaban rim te kani hi ngan ong be ka di ka kwa jong pat ba te dan bok ba sarkar ka burom ni ka kwa jong pat ba dalam kom ta tem tup kan position mo kalaban create kalon no problem tengah shu ai ba ka ke ba ka le ka sarkar ka long ka burom ya ka jing persya jong pat ba